Haga jingle kai Duran Cup ka bahap haga Group E hapreng ka Hyderabad Persia ikan Nepal Army. Haga ni jingle kai ka Hyderabad kala job suk dan Laila Not haga bau RND Silva uliyo untap hat-trick haga ni jingle kai. Henry Watla ka Hyderabad ka job ya kan jingle kai ka claim yo Rung shaka quarter final. Haga waipat ka jingle kai ka bahap haga Group C hapreng ka Bengaluru Persia ya Gokulam Kerala. Haba pai shaka ni jingle kai ka Bengaluru kala job da Arla Not. Henry wala ka Gokulam Kerala ka syap lim haga ni jingle kai kadang yo ban Rung syaka quarter final namal bakadon hakli du jong ka mi ken point jong ka Group C. Ka jingle kai yakni Rung syaka AFC Cup Group Stage hapreng ka Mohon Bagan Super Giant Persia ika Abahani Dhaka na Bangladesh. Haba pai syaka ni jingle kai ka Abahani Dhaka kala yo bat pen ki jar ningkong Lengbao Cornelius Stewart. Henry haga minit ka ba live nyaw lengba ka penalty balakan jat daw Jason Cummings ka Mohon Bagan kala yo ban tap ega gol penia khai bada haga kelamin kata haga minit ka ba San Peupra lengba ka gol ka Mohon Bagan kala yo biang man tap ega gol pentam haga ne ka jingle kai batang hadin minit ka Mohon Bagan kala yo biang man tap ega gol ka balai kata haga minit ka ban riu peu lengbau saduko lengba gini gilai gol ka Mohon Bagan Super Giant kalala ban pelim ya ka Abahani Dhaka dan laila ka way bat yo Rung syaka Group Stage jong ka AFC Cup bat gade ka klub ka ba ar nari India hadin ka Odisha ban yo Rung syaka AFC Cup Group Stage menta ka Samoy. Haga jingle kai AFC Champion League Playoff kabade ka jingle kai ka ba kani Rung syaka Group Stage jong ka AFC Champion League menta ka Samoy. Haga jingle kai ka bahab haga isun hapreng ka Kynhun jong Oscar ubade player barim jong ka Chelsea ka Shanghai Port kabade ka club na China Persia ya ka Pathum United kabade ka club na ka Thailand. Haba pai syang na ka jingle kai playoff ka Pathum United kala yo bat ki jar ningkong tangha ka minute ka bakhat ar Lengbao Igor Sergeyev ubade player na ka Uzbekistan. Bada haga minit ka ba ar penriu saisin Igor la yo biang ban tap ya gol ka ba ar nagmenta ka Pathum United. Henry haga minit ka ba live away ka Shanghai Port kala yo ban tap ya gol ka ba ningkong jong ka Lengbao Museper bat ka deiru ka gol ka ba itanan baha haga ni ka jingle kai bada hadu bukot ka kala step ka Pathum United ka tam da ar la ka way bada haga kala minit kata haga minit ka ba riu away u Igor Sergeyev uli yo ban tap ya gol hat-trick ka jong u haga ni ka jingle kai bat ka dei ka gol ka balai nagamenta ka Pathum United bat dei shwa ban kot ka jingle kai ka Shanghai Port kala yo ban tap ya ka gol ka ba ar haga ni ka jingle kai Lengbao Marcos Ping bat hadu bukot ka jingle kai ka Kynhun jong Oscar ka klemla ban siukuliang ya ka gol jong ka club na Thailand wala da kila persyang ka token ne ban yo ban tap ya ka gol penia khai haga ba ka Pathum United ka job dan Laila R bat yo Rung syaka Champion League Group Stage. Haga waipat ka jingle kai AFC Champion League Playoff hapreng ka Kynhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ka Shabab Al Ahly ka brega club nagari UAE bat ka nega sin ka baningkong nagabentao Cristiano Ronaldo ban yo mi badan haga Champion League jong ka Deuba Asia. Haba pai syang nega jingle kai ka Al Nassr kala yo shwa bat pen ki jar ningkong tang haga minit ka ba khatway Lengbao Taliska. Henry tang hadin nyaw minit kata haga minit ka bakhat pra ka Shabab Al Ahly kala yo ban tap ya ka gol penia khai Lengbao Al Ghassani bad hadu bukot ka kela step baro artli ki Kynhun kine marshigol batang marias dang ka kelamin ka Shabab Al Ahly kala yo biang ban tap ya ka gol pentam bad ya ka gol la yo biang ban tap daw Al Ghassani kata haga minit ka basau penriu bad lengba ka gol la penlong ya ka Kynhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr bandu jingerman namar hadu ka prap tusan minit tam ka klemla ban siukuliang ya ka shigol jong ka Shabab Al Ahly badai haga minit ka ba pra Lengbao Al Ghanam ka Al Nassr kala yo ban tap ya ka gol penia khai bad lengba ka gol ka Al Nassr kala yo ban simbiang bad haga minit ka ba khandai peu plus san ka Al Nassr kala yo ban tap ya ka gol ka balai Lengbao Taliska bad ka gol ka ba ar ka jong u haga ni ka jingle kai batang hadin minit ka Al Nassr kala yo biang ban tap ya ka gol ka basau badai leng bagi ni ki sau gol ka Al Nassr kalala ban pelim ya ka Shabab Al Ahly na saula ar bari Rung syaka Group Stage jong ka AFC Champion League menta ka Samoy.